The more you learn, the more knowledge you gain. LA Coaching Center Nongpo provides special coaching for class 9 and 10 in maths for MBOS, CBSE and ICSE. Coaching for class 11 and 12 commerce and BCom. Coaching for job aspirants in the field of finance and accounting. Coaching for Intelligence Bureau SA Recruitment 2025. Register yourself immediately by calling 977-431-9227 or 9366-531176. Naga jingdon jongo school ba Haribhoi district kabalatip kum ga USGM lene ka University of Science and Technology kibabun gila yolat ban pule halaga jonga jaka klem dadon kam ban lechu shabar ni chekiwe ki jela bat ka bakham gerpang kalong bakidon ki katto ka ni ki samla pule ki bawan na ki longying longsem ki baduk ki bajanjar hendre ki ba yopat ye ki marks lene yo percentage babiang hendre kimla ban peteng ye ki jing pule Jingdon pat jonga Sengkasi Students Union kalong kum galanti ban yo beteng ye ki jing pule ha ketika school ba kebalalong ke jing mentoi ke bakrau ye ki samla pule kum badang snem syaka snem ki dekhot jonga Seng KSU ki julet ban ye kenduk kerpang yo chancellor ketika school ba Hawk ban beteng ye ki jing ailat ye ki samla pule jonga jela ki bawan na ki longyeng longsem ki baduk ki bajenjar hendre ki badon ye ki jing angnut ban poi siki kerdan ki bakham chalor ha ki jing pule bat ban beteng ye jing pule ha kene ke school ba klem dadun kam ban siu menta ke sengiru ki dekhot jonga Seng KSU kilalet ban ye kenduk kerpang yo chancellor kene ke school ba Hawk ban beteng biang ye jing ailat bagi samla pule ke jela ki bawan na ki longyeng longsem ki baduk ki bajenjar ban pule ha kene ke school ba klem jing siu ye kan hun jeng nong ilam ke Seng KSU lailam do presiden ke Seng Nanot Khasils District Unit usamla Ferdinand Kharkamni ha ke jingi don lang General Secretary ke district usamla Jim Sitlar Mopniang Education Secretary ke district usamla Toning Lapang nang tau Assistant Education Secretary ke district usamla Aloysius Lapang usamla Jester Nongbet ubri Assistant Organizing Secretary ha ke jingi don lang ru ki nong ilam jeng Seng KSU na USTM unit kibakan thop yo samla Richi Langkhoi ubri presiden baru samla Shooting Star Tangkiu ubri secretary laban kedau bagai KSU lengba kene ke school ba kala yo alat banirap ye ki samla pule ke jela kibawan na ki longyeng longsem ki baduk ki bajenjar ban pule ha kene ke school ba klem dadon kam ban siu naru snem ahjar khat khandai bat ter hadu kene ke snem ke bamenta kadang beteng bat ladeken kelum palat chispa ngut tam ki samla pule ke jela na kleng ki district kila yo jimentoi shibun Ji kenduk jungi nak por support ni kisnam bat kemau yu ba kibun ki samla pule be wan loying ka ba kham duna ka jiyo te kamdei ka sin bani kong hndai na du snam arjak khandai ba naliang ka KSU po joka North Khasils district laju ya kenduk yo leu chancellor berlaju arab yang nak por support di achievement ki ba kumutau snam layo ki undergraduate ba khatar ngut ki ba layo ban ai ya ka jipuleh ne klem gono logisio tinglai kran ru ki samla pule ki bla kwa ban wan pendap ya jipuleh joki hapo joka post graduate nila personal chai ba pe ki don ki longyeng ki ba kham duna ya ki lawan cha KSU bat naliang jungi la pen pau chai bat naliang jungi ru ila kloi ban irap mat kumjuru kane ka jisdang jong ne ka MBBS sangne ma naliang jungi hi kum ka sengi kwa ba ki samla pule inyo shibun ka jingirap nomor kadai ka institute kebedan hane po ka jela ka jungi te kadon ka jingi ka benta ka bagi hab ya shong ha ni hab discuss biang kane nomor ngi pala bet poi ha ka conclusion ka biang ndai ka bede bat ka jing kendu hi overall kadai ka jing sultanat jungi ba ki kena samla kasi jungi dadangi compare nduk kisna menshwa po jongka Regional Institute of Science and Technology ka RIS kebedan hangtai hawa kabla stang naduk snam arja praja khandai kabla affiliated bat ka nihu ka kena ki samla kasi jungi kitang duna ba ti for ren kaliang jungi um paseng hi la pen sngoi kini ai jing penshai ai ki awareness ki samla kasi jungi ki bon pulis khamsha jangai juga jela dai kadon ka kane ka university la ne kane ka school ba ba kini samla pule kinyo ya ka jing pule ka babiang bat kumjuru ya ka jisiu ba kham duna te
mentau snem ngilai ki samla pule jungi kala palat yang dihajar pat kadi gawai ka achievement ka ba ki samla hi kila sothu ya ka junul kam jong ne ka school ba hane po USTM ka badan markhap kaput bat ka sam teng lai kran ru ha bai dei bat ka jing penmi ha ka statement jong personal ka jong u po social media ka bai dei bat ki kini ka eviction drive ka belayat dak soka asam baki samla pule na po katai ka jela asam kinwan pan pule hande nak liang ju hui lai jibin syai ba kamdon kum kata ada kadai ki samla pule na po asam kadon ka institute ju po Karimganj ka ba usala ban shim yaki hindai nak liang jugi kum KSU ngila pan syai ki ba kanamdon kum kenu kita ki ba kin wara yaki breu ki banapar jong ne ka jela jugi ban ai jing pule klem kono no jisiu hindai ngi maintain bit yakane na du snam aja khandai ba kum ka KSU ka yang ba ki samla pule wan na longing ki baduk ki bari na po jela ka jugi kinyo hi ya ka jingyo ban pule hane claim kono no jiksiu kata hi kadang de bat ka jingye buram mar kiliang kadang don hi bat ka weru ka bun kam hangne kalong nilai i ka jingki state jo kane ka ris haden kane kami kane ka USTM ka ba kane ka school ba kalai shibun ya ka jingye erap ya ki samla pule bat ka wei ka ba kumna liang ka seng ni pensmo sha ki ne ki marjan kum ka asam ka berjuan ban pendik na ka por nang liang KSU ngi ahi kane ka kawai ka kenten ka bakadu yaki basobha wat pen mi yakino no ki jing penja burom ya kane ka institute kamtam ya kane ka USTM bat kamtam kane ka affairs jo students ai bak students kinyo banyo jing pule babiang pha ai bikino hekai ki professor ki wan hangne kin wan dakalti ka babiang kin pendep ya kamera mujuki ndrei kumdon kino no ki ba banle politics lane wanle business hane po USTM ban pendu ya ka jimentoy pat ya ka di samla pule ki boyo ya ka jimentoy hane po USTM ya mun taw snem undergraduate ngilayo ban thep khadarngot klem kano no jingsiu ni dang persyang menta usnem ya ka postgraduate ka ba kadang ka constitution ka kadang ka jingkren ban yo kano percentage constitution kaju ka poru ngilai persyang ya menta usnem ya ka MBS baginyo kasit hindai kane kadang kontradik lang bat ka state government kuota kata ingin saya penbaik haden ban conclude hendai ya kita ru kabana kaliang jong u emhok ula kubur balada kidon kum kita ki kuata ki bahio na kaliang ju kat ba ula un ai ki conscience kamtam ya ki kena ki ba yo ya ki jingpule ki ba yo ya ki marks ba kambiang bon ai ki jirap ya ki Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum ke jingkwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Rainbow of Sound Music Academy kepada Maubri Riphoi District baju pelong shis yin shis tayo Holiday Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawer song bhaban a admission ye pi baro ki knaret pat ki bala rong baru ki bakwa bunyo ejina jing tep shipang music but theory but practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal laus nam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school bakin simpan ta kiran san ban pen igi sap ki pong di pagidon ipadiang sompai pi baro ki bakloy ban pulie aganin music school ban tep kambanya sompa ban phone hagi number publish bukan